Kat ba ki pai ba nong kershan kidang songsit ba ha kapor ba unong ruai ba pau nam ka perthei u Enrique Iglesia udang ruai ha ka konset amambai ki nong tu ki belai kan hoi risalang ha ka nega jaka ki bela treru la ka jong ka kamram ka jong ki ha ka ba ki khubor ki litu ba om dunai ka nyo phulai tli ki mobile phone baro ki bela shongdor ar phulai point propsan lak la satu ha kapor ba unong ruai pop u Enrique Iglesia ula ruai ha ka konset amambai la yetu ki pulit men ha ka sing thoding jong ka tayo baladap ki pulit kila register hadu Andrew tli ki fast information report halor ki jingsa tu ha ka konset kabalajia hamadan MMRDA habandra kurla komplek ha ka janmet jong ka sing balang jong ka tayo baladap Laitu bakador tiket ke barit tam na banta banyo ya sekilang syakati konsert jong klur bapaunam ke pertai laong bakalong hadu nyo hajar teka. Kinong mudui hakikam tu ki kentup ya u make up artist unong tre hotel kisamla pule kinong tok khobor bat kumju na kinong kai. Unong ruai bapaunam haka pertai bat bala job ya ke Grammy Award u Enrique Iglesia ula penbang penlung ki hajar ngut kinong kersyan da ki jingruai bapaunam jong u kum ka hero bai lamos ringkat ka jingruai baningkong jong u hambai. Une unong ruai u balasan pos nam kerta ula kring ya palat arpsan hajar ngut kinong kersyan da ka jingruai jong u keblane hadu kendai po minit ha ka tege jaka ki peteng jong ka mambai.